Ke Presiden kari ke Draupadi Murmu bat Myntri Rangbahduh kari Narendra Modi henne ke Sngi kila ai Khublei ki Shipai bat ki Rangbah Shipai le bat ka yeng ke sem jongki ha ka lingkho snamba nyau pun rio jong ka army day ha ka social media post ke Presiden kari kala ong ba ki Shipai kari ka kop ya ka jinglong shlur ban yadai ki khapot kari na ka mensiem ba len lade kumju umodi lingba ka rensan x ula pendan burom ya ka jinglong shlur bat ka mensiem ba scam bat ka jinglen lade jong ki Shipai kari. Hakajuk kapor hedu ki Shipai kari General Manoj Pandey ula pha ya ka jing ai Khublei ki Shipai kari hakani Sngi haka jing pelong ya ka parade Lucknow Uttar Pradesh. गई है लाइन ऑफ कंट्रोल पर सीज फायर बना हुआ है, लेकिन घुसपैठ के प्रयासों से यह स्पष्ट है कि सरहद पार आतंकी ढांचा अभी भी बरकरार है।